Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ki pulit jong ka Meghalaya lani ka Meghalaya Police kila yo khusnam na ka President Jongkari bat yakani ka khusnam la tipkum ka President of India Police kala. Kila yo yakani ka khusnam day lingba ka jingyo i jong ka tanat kampo yeng Jongkari ya ka jingtubet jongki haka kam ka baki day bantray. Ka khusnam President kala ketika khusnam ka dak jong ka jing itu hakari barok kawai ya ka jingtray shitom bat ka jing ay tilot jongki pulit ka Meghalaya haka kam jongki. Katkum ka kerua khubor na Assistant Inspector General of Police uloong baki pulit ka Meghalaya kila Tracy Tom ha baro kiliang nadu ka jingla jongki bantem ya ka jing yakin an ki bapentut ya ka syongsuk syongsan ka jingla ban yakun ya ki kam sniaw bat ka jingla ban pendu ya ki kam leno. Shushu ka kerua kalaong baki pulit ka Meghalaya kidang pentibet bat penjana shushu kumnu ban yakun ya ki cybercrime. AIG ulapan pau ka jingso sarong halor ka jingyo yakani ka khusnam bat ulaong ba ka DGP ka ay ka jingkhublay siya baro ki pulit jong ka jala bat ka jinggentu bakin nang Tracy Tom shushu hakakam.